Ka jingbyrngem jong ka seng HNLC ïa ki nongïalam jong ka VPP halor jong ka jingthung jong ka KHADC ïa u acting chief jong ka Hima Sohra. Bad kynnoh ruh ba u briew uba la thung u dei u briew jong ka VPP. Kam mut ba ngi pynpaw hangne ban don ha kano kano ka liang ne ban ong ba kane ka long kaba dei bad kane ka long kaba bakla. Hynrei ngi pynpaw hangne ka long kum ban pashat jingmut lem khnang ba kino kino ki jingkynthoh khamtam para jaitbynriew kam dei satia kat haduh ban da ktah ïa ka burom jong ka jaitbynriew. Namar lada ka pyrthei kan ïohi ba ngi ïa shrut para ma ngi kin sa thap kti bad kin sa shim kabu ruh ïa kino kino ki bynta kiba tlot jong ka jaitbynriew. Ban ong ba tang na i daw ban thung ïa u acting chief hapoh jong ka Hima Sohra kan pynlong ïa ka seng HNLC kat haduh ban da byrngem ïa ki nongïalam jong ka VPP ka long kaei kaei kaba bakla shibun. Namar baroh shi katta ki don ki hima ki bym shym la don ïa u syiem uba pura u jong ki. Hynrei na ka liang jong ka seng HNLC kam shym la kren lane pynpaw ei ei halor jong kita baroh. Hynrei tang mynta ïa ka Hima Sohra tang namar ba ka KHADC ka la leh ïa kane ka kam ka la pynlong ïa ka seng HNLC kat haduh ban da pynpaw ïa kata ka jingbyrngem ka jong ka ïa ki nongïalam jong ka seng VPP. Ngi kynmaw ha u snem 2022 halor jong ka jingshah set ïap jong u chairman uba rim jong ka HNLC ha ka tnat pulit kata u Bah Chesterfield Thangkhiew. Ka sorkar kam shym la ai ïa kano kano ka kaiphod kaba shai bad kaba thikna. Hynrei ka jingbyrngem jong ka seng HNLC ïa ka sorkar ka la kut tang ha ki kot khubor. Kat haduh mynta kam shym la lah satia ban shim ïa kano kano ka rai ba utei u rangbah un ïoh ïa ka jingbishar kaba hok halor jong ka jingshah pynïap ka jong u ha u snem 2022. Lada ngi phai sha ka sorkar jylla ne sha ka sorkar pdeng ruh, kumno ki la pynsahkut ïa kiba bun bah ki mat jingdawa kiba kongsan jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Hynrei na ka liang jong ka seng HNLC kam shym la lah ban leh ei ei ïa kine baroh. Hooid, kano kano ka jingkynthoh jong uno uno ne jong kano kano ka seng lane ka kynhun ïa kano kano ka sorkar ha ka synshar paidbah ka long kaba shong hok. Hynrei ka shu don tang ka jingsngewphylla halor jong ka jingkynthoh jong ka seng HNLC ha kane ka kynti kaba mynta ba tang na kane ka jingthung jong ka KHADC ïa u acting chief jong ka Hima Sohra ka la pynlong ïa ka kat haduh ban da byrngem shisyndon wat ïa ki nongïalam jong ka seng VPP bad ïa ka KHADC. Hooid, ka seng HNLC ka lah ban ong kumno kumno, hynrei ki don ki khep ïa kaba ka rukom pyrkhat ka jong ka ka long kaba dei, bad ki don ruh ki khep ïa kaba ka rukom pyrkhat ka jong ka ka long ka bym dei. Ban pynpaw ïa kata ka rukom pyrkhat na ka bynta ka jingbha jong ka jaitbynriew kan bha shibun lada kan da bishar bniah bha hashwa ba kan pynpaw paidbah ïa kino kino ki jingkren lane ki jingkynthoh. Da kaba shu pan jingshai halor jong kane ka bynta ba ka KHADC balei kan hap ban thung da u acting chief ha ka jaka jong u syiem, wat la na ka liang jong ka Hima Sohra ka la dep ban jied ïa u syiem uba pura u jong ka ruh. Ïoh lehse ki don la ki daw kiba pynlong ïa ka KHADC ba kan hap ban leh kumta namar ka jingpynkheiñ bad ka jingtyngkhuh ïa kino kino ki kyndon jong ka hima lane jong ka KHADC ruh. Hynrei ban shu pyndonkam da ki ktien kiba khor bad kiba eh bha kam long satia kaba itynnad khamtam para jaitbynriew. Namar ha kaba khadduh kin don bun kiba kwah ban pynhiar dor ïa ka burom jong ka jaitbynriew khamtam ki briew kiba nabar. Nangta sa kawei pat ka rukom pyrkhat jong kiba bun ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep ka long ba kat kine ki jingshah thombor ha ki bar jylla ïa ka Bri jong u Hynñiewtrep, ha ka khaïi ka pateng, ha ka kamai ka kajih, ha ka thungkam ka thungjam bad kiwei kiwei pat ki jingshah knieh jong ki paid Khasi ïa ka pliang ja ha ki bar jylla. Balei ka seng HNLC kam lah ban leh ei ei ïa kane ka jingshah thombor jong ki trai ri ki trai muluk? Hynrei lada u para doh u para snam u bakla tang shi jam, ka kloi ban buh ïa u dak jingkylli uba heh bad uba don ruh ïa ka jingma. Haba kumne shano shuh kata ka jingshngaiñ jong ka Bri u Hynñiewtrep kan dang don nangne shakhmat? Ki don kiba pyrkhat ban ong ba balei don aïu ha lyndet jong kane ka jingshimkhia jong ka seng HNLC haduh katne kane tang ïa ka Hima Sohra? Balei kiwei kiwei pat ki hima Khasi kiba ym shym la don ïa u syiem uba pura ha ki por kiba la dep kam ju kham kren lane pynpaw ei ei? Watla na ka liang jong ka KHADC ha ki snem kiba la dep ka la thung ïa ki acting chief bad ïa ki acting syiem ha kino kino ki hima Khasi, hynrei kam shym la kren ei ei ïa kita ki bynta. Ngim kwah ban kynthoh ei ei ïa ka seng HNLC, hynrei lada ka jingput turoi khlem ki kam kiba shu ïai sawa ha ki tyndong shkor jong ka Bri u Hynñiewtrep, kan sa poi ka por ba ka tdem kaba mih khlem ka ding kan sa lip shisien ka sngi. Lada ka seng HNLC ka sngewkhia shisha ïa ka jingeh jong ka Bri u Hynñiewtrep, sngewbha weng noh ïa ki bar jylla kiba la long ki kynrad ha ka khaïi ka pateng ha baroh kawei ka Bri u Hynñiewtrep. Lada ka seng HNLC ka lah ban buh kyndon ïa ki trai ri ki trai muluk, lada ki bakla ha kano kano ka bynta, katno tam lei ïa ki bar jylla kiba la synshar ïa ka khaïi ka pateng, ïa ka ïoh ka kot, ïa ka thungkam ka thungjam bad kiwei kiwei, ïa kaba ki bar jylla ki la long kynrad hapoh jong ka Bri u Hynñiewtrep. Bad ngi lah ban ong hangne ba lada na ka liang jong ka seng HNLC kam nud ban leh ei ei ïa kine ki bar jylla kiba la knieh lut ïa ka pliang ja jong ki trai ri ki trai muluk, ka paw shai ba don ei ei ha lyndet jong ki. Bad lada ka seng HNLC ka shu pynpaw tang ha ki rynsan social media khlem ki kam, ka ri Khasi bad Jaiñtia kan sa jot bad kan sa shah ring mraw ha ki nongwei kumba ka long mynta. Kyntang ïa wai, ka jingshah byrngem jong ki trai ri ki trai muluk ha ka seng HNLC khlem ki jingpynshisha kiba dei, ka buh ïa ka lawei jong ka ha ka jingma kaba kham khraw shuh shuh nangne shakhmat. Namar lada baroh kiba shah byrngem ha ka seng HNLC kin kynran dien noh, kaei kaban jia ïa ka ri Khasi ka jong ngi? Bad dei ruh hangta ba ka Bri u Hynñiewtrep kan sa kylla long tang kum kata ka markhaïi jongno re jongno shisien ka sngi. Aïu ngi pyrkhat halor jong ka jingbyrngem jong ka seng HNLC ïa ki trai ri bad ki trai muluk? Sngewbha sa comment. Khublei shibun, tad haduh ba ïakynduh ha kawei pat ka video.